jing ko ble it ka kertenga do Jesus Christ na ka banta jong pi baro ka yo sngawi ka ne ka kubor but ka tin jo ble ka banga don ban ya banta bat pi ka long she a pin pelut ya ka jing im ba bom ju ka Bible ka ye tu bahaka jing im jong ya ka pertai ka don R kata ka dei ka lenti bakim ba lenti bakalut ka bakim ka bi alam sya ka jing im bom ju kot sebeneng ka bakalut ka alam sya dujok ka don ublei ba ka spa ka don kata ka babha bat ka basniu ka don ka jing shai ba ka jing dum but hang ni habagi wan ban kren chapang ka jingim ka bom ju kot shapin palut ya jing bom ju kot ka kren ru chapang kata ka jingim hadin bangi la leitno nakani ka pertai but niyo iya ka Bible na kitab yo Ecclesiastes khat le nong khat ban nyau kong ba ka met kan le shi ka domet but ka men sim kan le show blay but hang tangi ha ban snutu bangi wan no blay but ni im ni ka pertai but baro ka bangi im ni ha ban ai jing ken ha khmat ublay but ka ta ka jing im ka bangi ha ban ai jing ken ka long la bha la ne la sniu but kumta ha ka ba ni ha ban snutu menta onda ba ka jia lenti jong pi ka la kot ha ni ka pertai she ai pin lai she beneng ni shudu job she hedes ni she paradise but sha ublay ni sha satan ka ni ka long ka rai ka jong pi Henry ni aingo ia ublay baleng bau Jesus Christ ubo wan ban ong along ka lenti sha ublay pa ngade ka lenti sha beneng Jesus wang ngade ka lenti sha beneng bau ta ubo but yo Jesus Christ un poi sha ka jingim ka bom ju kot bal hag da ka jingim ka bom ju kot on ya dan lang bat ublay bat na mat da ka daw u Jesus kren wang uno bangai an pen baptis an pen im bau taw bom ngai ula rem lupa balada ngin nom shem yo Jesus Christ kabamot automatically habo bri uring men sim khadu yalade ne ka pertai hagatai ka kalimat kabau unyo thiano nagane ka pertai unya khlat no ka met bag men sim un hab ban kendit thia hapo hedes kabalong ka jing pen shitom ya ki nong yap ki ba klemu Jesus Christ but na hedes on bread ya ki shagapung gading ya gani la ya thu ha ka gospel yo Lucas kat kandai le nong ya ka ba la ya thu shapang ubaruspa but Lazarus une uruspa ulale kumno une uruspa ula yap but mars ni yap upoy hedes but hedes la pen kordit ya u bawat ita ka jingim ka baw im ha ka pertai bapahu pahai baga jingbam jingdi jong u la ia how Lazarus la shu ban bam bat komta u shu bread kai bat la imsa hu sadhai la pongi ki chain linen bani bat ka jingim jong u ka baw la yo nam yo buram ha ka pertai u dap karhai en re haba u yap klemu blay klem ka hukumu blay klemu ka jing pen em ye ka man sim jong u la poi shehedes but the hedes ka Bible gong what she drop ka umru sham le yo ula ha ban ong yo Abraham ko pa Abraham pa yo Lazarus bon wi ha ka simprekti jong u ha ka ba on pen kreat ya ka shintur jonga kani ka de ka jingim ka ba klemu Jesus Christ pilaban yo ka nam ka buram ka jing bhabriu pilaban la ban long nong job nong barus pa ripo pilaban yo lut kat ba pi mon ha ka pertai en rela da klemu Jesus Christ pinom yo watang shi drop ka umru ba pinom la ban pen jasliang watang shi drop ka umru ka jingim ka ba klemu Jesus Christ kan long ka jingim ka ba korit ka jingim shi dujok ka jingim bat ki ksu ka jingim bat ki psen ka jingim ha ka pung gading ka jingim ka bom don jingkermen ka jingim bala pen ya khlat now blay jiunam ka jingim ba pen ya khlat ye ba eat ba ton jo pi jiunam ha ka jin jar ha dujok ka jingim ka ba klemu blay ka de ka jingim ka ba sat ka jingim ka ba lenyar bar kum daj baniat ka jingim ka ba penja boram ka ba klem ran ji jiunam ka jingim ka bom don jing suk ka bom don jing kemen jiunam ka ba dap dagin yen jar bar ka jing daj baniat ha po dujok en nomari daga dau blay pa yo Jesus Christ bon wan shaganing ka pertai bada ka jingwan ka jo Jesus shaga pertai bangin priang ya u ngin yo ka jing map un ai ka jing suk ka da nut
but habang la imbat uon dagla let no na gani ka pertai yin yo ik jingem ka ba bom jukot ka jingem ba bom jukot ka jing suk ka jing comment ka ba ka bible gong ka jing pang ka nam don shu ki umat ki nam don shu but utau briu ubalong disable ka met ka phat un bet na dong shadong but hanta ki kun long kin long kum ki samla tamen kum samla kin biang na dong shadong war ba matla un yo i ha ka da por but ko ubam don ti don kijat un don un biang de ka met ba kan jabaneng but ki ek baro ki ba let's say kala ban long ka jing tuna ka jing bom biang ha ka met ka phat ha ka jing long ha ka jing ha ka ta ka jing em ha ka pertai ba duk ba janjar ha ba shemyo Jesus Christ un long kum ki angal un long besuk bekemen kan biang na dong shadong ke jing lenyar jing jenjar ke la wai ke la du no bat kita ke jing umat thang ke nam don shu ba ka ta ke ke jing long jong ka beneng kum ta she pin pelut ya ke jing im jong pi she pin pelut ya ke jing im ka ba bam ju kot ke ne ke rai jong pi ne ke por la da pi kwa ban le she beneng one lengba u Jesus Christ haga gospel yo Yohanes long bakat saud kat ban riu u Jesus wang along ka lenti ke ding sham ba ke jing im de om don bo wan show pa han rei tang danga wan lengba u Jesus Christ padang yo Jesus haga nunu ke jaka ka ba pidan ke jing pang ji tom pidan ke jing lenyar pidan ke jing e ki problems ke jing im jo pi ko wei din ko wei pat khot kat pat ke kerteng u Jesus wang kat kita bo wan changa ngan nom kan tait no ye ki ka don ke jing pen khia ka don ke jing pen em ka don ke jing map ka don ke jing suk ka bau jisu ong ngan ai ke jing suk a pi om ko ma ko pertai ka ai hen rei nga ai ma nga pi ka jing suk how Jesus Christ ke jing kamen how Jesus Christ ka jing em ba bom ju kot how Jesus what haba pi em ha ka ne ka pertai ka jing em jo pi kan long ka ba suk ka ba kamen bat u Jesus Christ lada pin priang ya u priang ya Jesus ha ka ne ka por ha ka nunu ka jaka ka ba pi don ha ka nunu ka por ka ba pi don let's say om don briu bala ban yo i ka jing thang ka jing mong ka don hu jo pi ka jing sha kan tai ben ni sha nyo ben ka jing sha shit chukor la ni ka ta ka jing duk nyin tngan ka jing kit ram kit sha la ni ka ta ka jing e ka ba pi don ka jing em ha ka ba om don briu bala ban sol ban weng i ka ka jing e hen reu jisu ong to wan nga pi baro ba thai ba khia ka jing ke tengan pen jam ka kubo no try ka wan sha pi ha ka ni ka por but kom ta nga ong to priang yo jisu to ngai yo jisu na ba ulong ka lenti shau bleu pa ulong ka jing khia ya pi ulong ka jing map ya pi ngan duai try jisu be nga duai nam ta ki ni ki breu ki bi snow ni ka tin cho me ai ba kin shem yo jisu ai ba kin pelut ya la ka jing im ba bom ju kot happening ai ba kin yo ya ka jing im ka ba thamai ai kin yo ka jing pen khia ai kin yo ka jing map e ka jing sngan ka jing long try be confidence but ka ta ka man sim ji sep tin ni artin kin kan re ano ka jing im jo ki ka long thamai kan long ka bor but kom ta ya rap ya ki ba kin teng biang ban but ya me bat ki bam pat ngai kin ngai bat kin shani ha me haga kerteng ga do jisu nga duai ba ngapan amen.